Tele stuti me karu, aradhana karu, dil se, dil se. Tele stuti me karu, tele stuti me karu, aradhana karu, dil se, dil se. Tele stuti me karu. Lord, O my soul, and all that is within me, bless his holy name. Amen. Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits, forgives all your iniquity, who heals all your diseases, who redeems your life from the pit, who crowns you with steadfast love and mercy, who satisfies you with good things, so that your youth is renewed like the eagles. Amen. We bless you, Lord God, this morning. All that is within me, Lord, I bless your name. All that I have, all that I am, I bless your name, Lord God. Once again, we say, तेरे स्तुति, तेरे स्तुति मैं करूँ, आराधना करूँ दिल से। Oh, you are the one that forgives us, oh God. We say, तेरे स्तुति, we give you praise, we give you glory, Lord. We bless your name from the very depths of our heart. तेरे स्तुति मैं करूँ, तेरे स्तुति, I can't wait to preach the word of God. Amen. Greetings to you all in the mighty name of our Lord and Savior Jesus Christ. Ka jingpynïaid sngewbha ïa phi iwei pa iwei ha ka kyrteng kaba thiang bad kaba don bor ka jong U Jisu Khrist. Hello, church. Kumno ka balang? How are you doing? Kumno phi long? It's good to see you here. Ka long kaei kaei kaba bha bad kaba sngewtynnat ban ïohi phi, phi don ha kane ka jaka. And also very exciting to see all of you here. Ka long kaei kaei kaba sngewkmen ban ïohi ïa phi iwei pa iwei ba phi don ha kane ka jaka. I want to tell you, church, God is in the house. Nga kwah ban ong ïa phi ko ka balang ba U Blei u don ha kane ka ïing. Amen. God is in the house. Ba U Blei u don ha kane ka ïing, ha kane ka jaka. Jesus, the Holy Spirit, the Triune God is here with us. U Jisu, U Mynsiem jong U Blei bad uta U Blei ba la jop noh u don ha kane ka jaka ryngkat bad ngi. Jesus said, wherever, whenever you meet together, you assemble together in my name, there I will be with you. He is here. U Jisu u ong, haba phi ïaseng lang ha ka kyrteng jong nga, ar bad lai ngut, ka jingdon ryngkat ka jong nga kan long bad phi, bad U Blei u don bad ngi ha kane ka jaka. He is here. U don ha kane ka jaka. He is here. U don hangne. And because God the Almighty is here, Namar ba U Blei uba khraw bor u don ha kane ka jaka, something good is about to happen. Ka don kaei kaei kaba bha kaban sa jia noh shen shen. You are not excited? Hato phim sngewkmen ïa kata? Turn to someone and say, something good is about to happen. Phai sha ki paralok ki jong phi bad ong ba kaei kaei kaba bha kan jia ha kane ka jaka. This is the day that the Lord has made. Kane ka long ka sngi kaba U Trai u la thaw ïa ka. We will rejoice and be glad in it. Ngin ïa shad bad ngin ïa leh kmen ha ka. Why we will rejoice and be glad in it? Balei ngin shad kmen bad ngin ïa leh kmen ha ka? Because something good is about to happen. Namar ba ka don kaei kaei kaba bha kaba sa jia noh shen shen kein. Oh, I love to sing that song. I remember I composed, God give me rather, when I was there in Pasighat 2017. O, nga sngewtynnat ïa kato ka jingrwai kaba U Blei u ai ïa nga katba nga dang don ha Pasighat ban thoh ïa kato ka jingrwai. When we went there for the youth camp, Haba ngi la leit sha kato ha ka youth camp ha kato ka jaka. And we sang even in the Silver Jubilee of the church here in Shillong. Ba ngi la rwai ruh ha ka Silver Jubilee ha kane ka balang ha kane ka jaka. I hope you still remember. Ba nga ngeit skhem ba phi dang ïa kynmaw ïa kato ka jingrwai. When the Lord is present in this place of worship, something good is about to happen. Amen. Come on, Elder. When the Lord is present in this place of worship, Amen. There's something good about to happen. Amen. Nga khot ïa ka worship team sngewbha kin ïa wan shane. Worship team, ngin ïoh ban ïa rwai kane ka jingrwai. Amen. Hallelujah. Let them come. Let them come. Amen. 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 As Pastor Danny has said, this is a very special day for many of us. Kumba i Pastor Danny i la ong ba kane ka long ka sngi kaba kyrpang na bynta kiba bun na ngi. Ba nga lah ban ong baroh na ngi kane ka long ka sngi kaba kyrpang ïa baroh na ngi. He said to me, "But Apostle, we should have announced this service today well beforehand." But I told him, "No, no, no, we do not need to announce because we expect everyone to be in church." I Pastor Danny. As Paul said to the Hebrews, "Do not neglect the assembly of the saints, because anytime the visitation of the Lord will happen." Amen. Hallelujah. I Pastor Danny i ong ïa nga ba ngan pyntip lypa ïa kane ka jingïaseng kaba kyrpang, hynrei nga ong em, em, em. Kumba ka ktien ka jong U Blei ka ong ba haba ong Mynsiem jong U Blei ba ngim ïeit ïa ka kam, ïa ka jingdon jong U Blei, kiei kiei kiba bha ki lah ban jia hapdeng jong ngi kano kano ka por. Therefore, do not miss the service and the meeting of the saints. Amen. Hallelujah. Where the Lord is present in this place of worship, worship. Amen, amen. Something good. To ngin ïeng lang kane ka por, ngin rwai kane ka jingrwai. Hallelujah. Something good is about to break forth. When the Lord is present in this place of worship, something good about to happen. Amen, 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 amen. I could feel the presence of the Lord in this place. I could feel the presence of the Lord in this place. I could feel the presence of the Lord in this place. I could feel the presence of the Lord. Singing with me, I can feel the presence. I can feel the presence of the Lord in this place. I can feel the presence of the Lord in this place. I can feel the presence of the Lord in this place. I can feel the presence of the Lord. Where the Lord is present in this place of worship, something good about to happen. Oh yes, when the Lord is present in this place of worship, something good about to happen. Oh yeah. I can feel the presence of the Lord in this place. I can feel the presence of the Lord in this place. I can feel the presence of the Lord in this place. I can feel the presence of the Lord. When the Spirit is moving in the place of worship, something good, something good about to happen. Oh yes. When the Spirit, when the Spirit is moving, the Holy Spirit of God, in this place of worship, something, something good about to happen. Amen, amen, amen. I can feel the presence of the Lord in this place. I can feel the presence of the Lord in this place. I can feel the presence of the Lord in this place. I can feel the presence of the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise the name of the Lord. You may be seated, please. Amen, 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 amen. Hallelujah. Hallelujah. Something is about to happen. Don kiei kiei kiba bha kiban jia noh shen shen. But we have to be ready. Hynrei ngi dei ban long kiba la kloi. If we do not get ready, if we are not expecting anything from God, we will not receive anything. Lada ngim long kiba la long la kloi, ba kiba la long kiba la pynkhreh, ngin ym ïoh pdiang ei ei na U Trai. Listen what the Bible says. I have this very special message, I hope, today. Sa shkor ïa ka ktien ka jong U Trai ba nga ngeit skhem ba nga don ïa ka khubor kaba bha kane ka sngi. The manna of God from heaven is always fresh every morning. Ka manna kaba hap na bneng ka long barabor kaba ïai thymmai man la ka sngi. Bad man ka step. Amen. Hallelujah. Amen. Let us read from Ephesians chapter 2, verse 1. To ngin phai sha ka ktien ka jong U Blei, ka shithi u Paul sha ki nong Ephesus, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba nyngkong. So that we will understand what I'm going to speak today. Khnang ba phin sngewthuh ïa kaei kaba ngan kren ha kane ka step. Ephesians chapter 2, verse 1. Ephesus 2:1. The Bible says, "As for you, as for you, as for you, you were dead, you were doomed forever because of your trespasses and sin. Bad ïa phi, phi la long kiba la ïap, kiba la ïap da ki jingta ki jingryngkang bad ki pop ki jong phi. Before we have accepted the Lord Jesus Christ, Hashwa ba ngin pdiang ïa u Jisu Khrist. Before we have heard the gospel being preached to us, Hashwa ba ngin ïohsngew ba ïa kata ka khubor kaba bha la ïalap sha ngi. We were dead people. Ngi la long kita ki briew kiba la ïap keiñ. We were doomed forever and hell is waiting for us. Ngi la long kita kiba ka bynta ka jong ngi ka la long kaba dum noh, bad ngi la long kata ka bynta kaba ka bynta ka jong ngi ka long ka dujok keiñ. In fact, the Bible tells us that the whole world who has not accepted the word of the Lord Jesus Christ is dead under the devil. Ha ka jingshisha ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ka pyrthei baroh ka bym pdiang ïa U Trai ka long keiñ kaba la ïap hapoh kata ka jingkynnoh ka jong u Soitan. I don't know what you feel. Ngam tip kaei kumno phi sngew. I do not know what will your reaction be. Ngam tip kaei kata ka jingsngew na kata ka jingleh ka jong phi. But I want to speak the word of the Lord. Hynrei nga kwah ïa ka ban kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Listen what the Bible says. To ngin sa shkor ïa kaei ba ka ktien ka jong U Blei ka ong. John, in his letter, U Ïoannis ha kata ka shithi ka jong u. He said that those people who have not heard the gospel, who have not accepted or responded to the gospel of Jesus Christ, what happened to them? Ba kita ki bym pat shym la ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, ki bym pat shym la pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei, lane kata ka, ïa ka gospel kaba bha, kaei kaba jia ïa ki? John said, U Ïoannis u ong, they were dead, they were under the power of the evil one. Shithi ba nyngkong Ïoannis ka lynnong ba 5 bad dkhot ba 19, ka ktien jong U Blei ka ong ba ki don hapoh ka jingsynshar jong uta uba sniew. They were under the control of Satan. Ki don ha kata ka jingsynshar ka jong u Soitan keiñ. Those who have not heard the gospel and those who have not responded to the gospel of Jesus Christ. Kito ki bym pat shym la ïohsngew ïa ka gospel bad kito ki bym pat shym la pdiang ïa kata ka khubor kaba bha ka jong u Jisu Khrist. I love this very verse. I love the Khasi translation. Nga ïeit, nga sngewtynnat ïa kane ka Khasi translation, ïa kane ka bynta kaba nga ong mynta. 1 John chapter 5 verse 19. Ka shithi ba nyngkong Ïoannis ka lynnong ba 5 ka dkhot ba 19. In Khasi gospel, in Khasi translation, it says like this: Ngi tip ba ngi long na U Blei, bad ba ka pyrthei, means people, sinners, baroh kawei ka pyrthei ka thiah khop hapoh uta uba sniew. Thiah khop, you know thiah khop? Like kumba ngi ju ong mo ki khun sha dang rit, thiah khop khop mo khun. Thiah khop means don't move, don't do anything, just sleep. The Bible says that sinners and the whole world, not only few, the whole world, when they have not heard the gospel being preached to them, they have not accepted the Lord Jesus Christ, they were under the control, the power of the devil, the evil one. They were just sleeping like dead people, waiting for the time to rot and decay. Ba ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ki nongpop baroh bad ka pyrthei baroh ka bym pat shym la pdiang ïa U Trai ka thiah khop keiñ hapoh kata ka jingpeit, kane ka jingsynshar jong u basniew, ka thiah khop sha kata ka jingpyut bad kata ka jingjot ka jong ka. Amen. Amen. But the day, Hynrei ka sngi, but the day we hear the gospel being preached to us, hynrei kata ka sngi kaba ngi ïohsngew ba ïa ka gospel la ïalap sha ngi, and we responded to the gospel, bad ngi pdiang ïa kata ka khubor kaba bha, and at that very moment, bad ha kata ka khyllipmat hi keiñ, the Bible says, ka ktien jong U Blei ka ong, we have become alive. Ba ngi la long kiba la im pat. We have become alive. Ngi la long kiba la im pat. We have become a living soul. Ngi la long kata ka mynsiem kaba im keiñ. We have become a living person. Ngi la long kita ki briew kiba la im pat. Eh? I'm very sorry. Santro 5295, jongno ka dei ka kali? Santro 5295, ka la block palat, ki la wan ki traffic police ban pyntip ïa kane, sngewbha. Whoever. As I said, but at the time when we hear the gospel being preached to us, Kumba nga la ong, haba ha kata ka sngi ha kaba ngi ïohsngew ïa kata ka khubor kaba bha ba la ïalap sha ngi. And we responded to the gospel. Bad ngi pdiang ïa kata ka gospel. We responded to the call of God. Ngi pdiang kein ïa kata ka jingkhot ka jong U Blei. We became alive. Ngi long kiba la im pat. We have become a living soul. Ngi long kata ka mynsiem kaba im. We have become living people. Ngi long kita ki briew kiba la im pat sa shisien. But listen. Hynrei shahshkor. But though we have become living people, Ba wat la da ngi la long kita ki briew kiba la im pat. Though we have become alive, Wat la ngi la long kita kiba la kha pat. But yet there are many things that we have to overcome in our daily walk with Christ. Hynrei ki dang don shibun kiei kiei kiba ngi dei kaban jop ha kata ka jingïaid lynti ka jong ngi bad U Khrist man la ka sngi. Though we have become alive, Wat la dang la pynim pat ïa ngi. But there are many things that we have to get rid of from our lives. Hynrei ki don shibun kiei kiei kiba ngi hap ban kiar noh na kata ka jingim ka jong ngi. And we have to strengthen our spiritual muscle to be able to walk straight with God. Ba ngi donkam ban pynkhlaiñ ïa kita ki doh ksah kiba kynja mynsiem khnang ba ngin lah ban ïaid beit bad U Blei. Therefore, Namar kata, the title of my sermon today, ka title jong kane ka khubor jong nga kane ka sngi. Listen. Shahshkor. The title of my sermon today is Ka kyrteng jong kane ka khubor ka jong nga kane ka sngi. Saved but yet still bound. La pynim, hynrei ngi dang don pat ha ka jingshah teh. Saved but yet still bound. La pynim, hynrei ngi dang don pat ha kita ka jingshah teh. To simplify my message, Khnang ban pynsuk ïa kata ka khubor, I want all of us to go to the gospel according to Saint John. Nga kwah ba ngin ïaleit bad nga baroh sha ka ktien ka jong U Blei, sha ka gospel ka jong u Ïoannis. Chapter 11. Ka lynnong kaba 11. Put your finger there. Buh ïa ka kti ka jong phi hangto. Saint John chapter 11. Shithi ba nyngkong, shithi u Ïoannis ka lynnong ba 11. The Bible tells us Ka ktien ka jong U Blei ka ong sha ngi. that one of the friends of Jesus, Ba uwei na ki paralok ka jong U Jisu, by the name of Lazarus, had died. Da ka kyrteng jong u Lazarus, une u la ïap. He was buried for 4 days. Ba la tep ïa u saw sngi. He was rotten and stinking. U la long uba la pyut, ba uba la sma pyut. And Jesus came Bad U Jisu u la wan. to the tomb where Lazarus was buried. Sha kane ka jingtep ha kaba la tep ïa u Lazarus. Jesus stood there in front of the mouth of that tomb. U Jisu u la wan bad u la ïeng ha khmat jingkhang jong kata ka jingtep. He said to the disciples, U la ong ïa kita ki synran ka jong u. "Remove the stone." Weng ïa uto u mawkhang. And they did so. Bad ki la leh kumta. They removed the stone from the mouth of the tomb. Ki la weng ïa uta u mawkhang na kata ka jingtep. And what happened? Bad kaei kaba jia? And Jesus now, Bad U Jisu mynta, he was standing there. U la ïeng ha khmat jong kata. And what happened? Bad kaei kaba jia? He called the name of Lazarus. U la pyrta bad u la khot ïa ka kyrteng ka jong u Lazarus. He said, "Lazarus, Bad u ong, "Lazarus, come forth." To mih noh. Lazarus, Lazarus, come forth. To mih noh. And Lazarus heard the word of Jesus. Bad u Lazarus u la ïohsngew ïa ka kyntien ka jong U Jisu. Number one, Kaba nyngkong, Lazarus heard the word of Jesus. Kaba nyngkong ka long ba u Lazarus u la ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Jisu. This is a mystery. Kane ka long kaba jingphylla. How a dead man could hear the voice of Jesus. Kumno ba u briew ba la ïap u lah ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong u Jisu. The same way when we were dead in sin. Ha kajuh ka rukom ruh haba ngi la long kiba la ïap ha ki pop ki jong ngi. We heard the gospel being preached to us. Ngi ïohsngew ïa kata ka khubor kaba bha ba la ïalap sha ngi. So number one, Lazarus heard the voice of Jesus. Ma kata kaba nyngkong ka long ba u Lasarus u la ïohsngew ïa kata ka sur ka jong u Jisu. Number two, Kaba ar. Lazarus responded or obeyed the word of Jesus. Ka long ba u Lasarus u la phai ktien lane u la kohnguh ïa kata ka ktien ka jong u Jisu. And Lazarus Ba u Lasarus came out from the tomb. u la mih pat na kata ka jingthep. I don't find the very correct, maybe, picture of Lazarus when he was in the tomb, but let us just see a little bit here. Ngam lah ban ïohi ïa kata ka dur ka jong u Jisu, hynrei haba u dang, ïa ka dur jong u Lasarus haba u don halor jingthep, hynrei to ngin shu peit katne. This is how Lazarus was there inside the tomb. Kane ka lah ban long kumne ha kaba u Lasarus u don hangta ha ka jingthep. He was bound with strips of linen. Ba la teh bad la khum ïa u da kita ki jaiñ, da kita ki jaiñ sop. All over his body. Ïa ka met ka jong u baroh kawei la kyllaiñ da ka jaiñ. From his head to his toe. Naduh nangtei na shynrong khlieh haduh ha tyrsem kjat. He was bound. La long ba la shah teh. Then Jesus said, "Come out." Bad u Jisu u la ong, "To mih noh." Lazarus responded. Bad u Lasarus u la shah shkor kata. See? How did he come? Phi i kumno u la wan? How did he come out from the grave? Kumno u la wan na kata ka, u la mih noh na kata ka jingthep? When a man is bound from head to toe, Haba ïa u briew la teh naduh na shynrong khlieh haduh tyrsem kjat. Even the Sunday school children look at me. Wat kine ki khynnah Sunday school ki lah ban peit sha nga. You know how Lazarus walked out from the tomb? Kumno ba u Lasarus u mih nangtu na jingthep? Ngi lah ban ong u la shu kyrsih. He could not walk properly. Um lah ban ïaid bha. Why? Balei? Because he was bound. Namar u la shah teh shah khum. Poor fellow, he wanted to run maybe. Une u Lasarus bapli u lah, u kwah ha ka jingshisha ban ïaid lane ban mareh. But because of the strips of linen, Hynrei namar ba kita ki jaiñ sop kiba sop ïa ka met jong u, ïa ka met jong u, from his head to his toe, baroh shi rynïeng, he had to. U hap ban shu kyrsih suki suki. And not only that, Bad ym tang kata, even there was a napkin that was binding around his face. He could not see anything. Bad ka don ruh ka rumar kaba tap ïa ka khmat jong u bad um lah ban ïohi ei ei ruh em. He was saved, but yet still bound. Hooid, la pynim ïa u, hynrei u dang don ha kita ki jingshah teh shah khum. Do you get the message now? Phi ïoh ïa ka khubor kaba mynta, ïa ka khubor mynta? Do you get the message? Phi ïoh ïa kane ka khubor? He became alive. U la long ba la im pat. He became a living person. U la long u briew ba im pat. But yet still bound. Hynrei u dang shah teh. Could not see properly. Um lah ban ïohi. Could not walk Um lah ban ïaid. properly. Um lah ban ïaid bha. Because he was bound from head to foot. Namar ba la shah teh shah khum naduh na shynrong khlieh haduh tyrsem kjat. John 11:44 says, Gospel Ïoannis ka lynnong ba 11 dkhot ba 44 ka ong kumne. This is about Lazarus. He that was dead came forth, bound hand and foot, with strips, not only one, but with strips of linen, with grave clothes, and his face was bound about with a napkin. Jesus said unto them, his disciples, "Loose him and let him go." U Lasarus u la mih noh, ïa ki kti bad ki kjat jong u la kyllaiñ da ki jaiñ sop ïa kiba ïap, bad da ka jaiñ la teh ïa ka khmat jong u. To loit ïa u, u Jisu u la ong ha ki, bad to ai ba un ïaid noh. Lazarus was not bound only with one long cloth or grave cloth. Ïa u Lasarus um shym la teh la khum tang da kawei ka jaiñ kaba jrong bha. But there were more than two or several grave clothes that he was bound with. Hynrei ki don shibun kita ki jaiñ kaba la teh la khum ïa u. Lazarus came out. U Lasarus u la mih pat. But he could not do anything. Hynrei um lah ban leh ei ei ruh. He became alive. U long ba la im pat. But yet still bound by those dead clothes or grave clothes. Hynrei u la ong, u la long pat ba la shah teh shah khum ha kito ki jaiñ kiba la sop ïa u, ha kaba la sop ïa u ha ka por ba buh ïa u lum jingtep. Listen carefully. Shahshkor bha. Then Jesus looked at his disciples. Bad u Jisu u la peit ïa ki synran ka jong u. And he said unto them, Bad u la ong ha ki, Loose him. Pyllait noh ïa u. And let him go. Ai ba un leit noh. I have few questions to ask. Nga don katto katne ki jingkylli ban kylli. Why did Jesus say to his disciples, "Loose Lazarus, let him go"? Balei ba u Jisu hap ban ong ïa ki synran jong u, pyllait noh ïa u Lasarus, ai ba un ïaid lane ba un leit noh? Number one, Kaba nyngkong. Remember, saints, saints of God. Kynmaw ko ki khun jong U Blei. Jesus wants to give, rather, he has given to us, the church, you and I, every child of God, the authority and the power to loose or to bind. Bad u Jisu u la ai ïa kata ka iktiar ïa ngi ki khun ki jong U Blei ka balang, ïa ka ban pyllait lano lane ka ban teh. It was very easy for Jesus to just untie Lazarus by himself. Ka long kaba suk ïa u Jisu ïa ba un shu wan ha u Lasarus bad ban un shu law ïa kato ka jaiñ sop kaba sop ïa u. It was very easy for Jesus to just speak to the grave clothes to fall off. Ka long kaba suk ïa u Jisu ban shu kren ïa kito ki jaiñ sop ba kin hap noh na u Lasarus. But he said to his disciples, Hynrei u la ong ïa ki synran ka jong u, "Loose him." Pyllait ïa u. Giving life is Jesus. Uba ai ïa ka jingim u dei u Jisu. But to set him free is your duty and my duty. Hynrei ban long kita kiba la laitluid ka dei ka kamram ka jong nga bad ka jong phi. Therefore he said, Namar kata u ong, "If anything you bind on earth, it is bound in heaven, and anything you loose on earth is loosed in heaven." Ba ïa kaei kaei kaba phin teh ha bneng yn teh ha ka pyrthei ruh kumjuh. Ba ïa kaei kaei kaba phin pyllait ha bneng yn pyllait ïa ka ha pyrthei ruh kumjuh. Matthew 16:19. Gospel Matthias ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 19 ka kren ïa kata. And number two, Bad kaba ar. We can see here, why did Jesus say to his disciple, "Loose him and let him go"? Balei ba u Jisu u ong ïa ki synran jong u, ong pyllait ïa u bad ai ba un ïaid noh lane un leit noh? Listen carefully. Shahshkor bha ïa nga. It was because Lazarus cannot free himself. Therefore, he needs someone to free him. Ka long ba u Lasarus um lah ïa ka ban pyllait luid ïa lade, bad donkam ïano re ïano ban pyllait kein ïa u. Church, Ko ka balang, Lazarus is a very clear picture of many, many born again, spirit-filled Christians today. U Lasarus u long kata ka dur kaba shai kdar na bynta kiwei, na kiba bun, kiba bun kita ki Khristan kiba la dap da u Mynsiem, kiba la pdiang ïa u Trai kine ki sngi. Lazarus is a very clear picture of many of us, even who are here and those who are watching through the social media. U Lasarus u long kata ka dur kaba shai kdar ïa baroh na pdeng jong ngi kiba don ha kane ka jaka bad ïa kito kiba peit ïa ngi lyngba kine ki lad pathai khubor. The day we heard the gospel being preached to us, and the day we responded to the gospel, we became living people. We became alive, but yet still bound. Ma kata ka sngi kaba ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei bad ngi phai ktien ïa kata kaba ngi pdiang ïa u Jisu, hooid la pynim ïa ngi, hynrei ngi dang long pat kiba shah teh shah khum. Therefore, we need deliverance. Namar kata ngi donkam ïa ka jingpyllait. We need someone to set us free. Ngi donkam ïano re ïano ban pyllait luid ïa ngi kein. So that we can walk freely. Khnang ba ngi lah ban ïaid kiba laitluid. We can serve God freely. Ngi lah ban shakri ïa u Trai da ka jinglaitluid. And I say to those of all of us who are here and those watching through the social media, if you realize today that you are bound, though you are a child of God, but you are bound somewhere, today is your day. Ba nga ong ïa phi baroh kiba don ha kane ka jaka bad kine kiba peit kane ka na ki lad pathai khubor, ba kane ka sngi lada phi la sngewthuh ba phi dang don ha ka jingshah teh shah khum, nga ong ba kane ka sngi ka long ka sngi jong ka jingpyllait. Only you are the only person who knows in which area you are still bound. And today, I tell you the good news. Today, you are going to be set free. Bad phi dei ma phi, bad tang ma phi kiba tip ha kano ka jaka phi long kiba shah teh shah khum, bad nga ong ba kane ka sngi ka long ka sngi ha kaba U Trai un pyllait ïa phi. Today, you are going to be set free. Ha kane ka sngi phin long kiba la laitluid. Let me tell us. Shah ngan ïathuh ïa ngi. If Lazarus did not get delivered from those grave clothes and the napkins around his face. Ba lada u Lazarus um shym la pyllait na kita ki jaiñ sop kiba la sop ïa ka met jong u baroh shirynïeng bad ïa kata ka rumal kaba la teh ïa ki khmat ka jong u. Perhaps he will die immediately, though he has come back to life. Un ïap kumto kumto hi wat lada u la mih noh na kata ka jingtep u briew ba im. Why? Balei? Because he will not be able to walk freely. Namar ba um lah ban ïaid ïa kata ka rukom kaba dei. He was bound U la long ba shah teh shah khum. Naduh na shynrong khlieh haduh tyrsem kjat. He will not be able to eat. Un ym lah ban bam jingbam. He will not be able to breathe. Un ym lah ïa ka ban ring mynsiem. He will not be able to speak. Un ym lah ïa ka ban kren. He will not be able to do anything. Un ym lah ban leh ei ei ruh em. Because of those grave clothes. Namar ba kita ki jaiñ kiba la teh, la khum ïa u, ba la sop ïa u. Were binding him. Kiba la teh ïa u. If Lazarus did not get delivered from those dead clothes or grave clothes very soon, immediately he will go back to death. Ba lada ïa u Lazarus um shym la pyllait na kita ki jingteh jong kita ki jaiñ sop kiba la teh ïa ka met jong u baroh kawei, kumto kumto hi un hap ban ïap noh bad ban leit biang sha lum jingtep. Therefore Jesus said to his disciples, Namar kata u Jisu u la ong ïa ki synran ka jong u. When he saw Lazarus has come out from the grave, Haba u ïohi ba u Lazarus u la mih na ka jingtep. Jesus said, "Disciples, loose him, let him go." U Jisu, haba u la ïohi u Lazarus ba la mih na ka lum jingtep ba um lah ban khih, ban ksar, ban ïaid, ban ha kata ka rukom ba dei, u la ong ïa ki synran jong u, pyllait ïa u, ai ba un ïaid, ba un leit noh. Why? Because Lazarus could not deliver himself. Balei? Ka long ba u Lazarus um lah ban pyllait ïa lade kein. Again, I would mention, Nga kwah ïa ka ban ban biang. Lazarus is also a picture of many charismatic churches today. Ba u Lazarus u long kata ka dur kaba shai kdar jong baroh kita ki balang kiba la dap da u Mynsiem jong U Trai ha kine ki sngi. Yes, we say that you have been saved by the blood of Jesus. Hooid, ngi ong ba la pynim ïa ngi da ka snam ka jong U Jisu. But yet we are still bound. Hynrei ngi dang don ki ha kata ka jingshah teh shah khum. Bound by traditions. Ka jingshah teh shah khum da kita ki rukom leh pateng la pateng. This is one thing that Jesus hates very much at this time. Kane ka long kaei kaei kaba U Jisu u da isih bha ha ka por ba u dang don ha kata ka por. He rebuked the scribes and the Pharisees many times. U la kren da kaba tyngeh ïa kita ki nongthoh bad ki Pharisi man la ka por. He said to them, "You generations of vipers, you have rejected the word of God enough, the statutes of God enough, so that you'll be able to keep your traditions. Woe unto you." U ong ïa kito ki nongthoh bad ki Pharisi, ong phi ki khun ki ksiew jong ki bseiñ. U ong ba phi sumar ïa kita ki hukum pateng la pateng jong phi, hynrei ka ktien ka jong U Blei pat phi buh sharud. Ka long kaba kordit ïa phi kein. Traditions are still binding many, many born again, spirit-filled Christians, even churches today. Ba kita ki jingleh jong ngi pateng la pateng, ki jinghikai pateng la pateng, ki long ba la teh la khum ïa ngi bad ïa kiba bun kiba lang ha kine ki sngi. In Khasi we say, jingsneng tymmen. Bad ka Khasi ngi ong jingsneng tymmen. Having passed on from our foreparents down from generations to generations. Kiba ngi la ïoh naduh kita ki meidot padot bad haduh kane ka por ka jong ngi. So we cannot break them. Ngin ym lah ïa ka ban pynkdiah na ne ban pynkheiñ ïa ki. We cannot go against them. Ngin ym lah ban leh pyrshah ïa ki. Why? Because ngi la ïoh na ki kpa tymmen, jingsneng tymmen. But let me ask you, if we say that we cannot go against the teaching of the jingsneng tymmen and the tymmen and the tymmen, who is more tymmen? Who is much more tymmen? Our grandparents or God? God is the first person. God had been there from beginning. So he is, let me say, the oldest person. Then we have to obey him. And every command, every statute, every tradition is here. Let us obey this book. Ba lada ngi ong ba ngi hap ban kohnguh ïa kita kiei kiei kiba ngi la ïoh na kita ki kmie tymmen ki kpa tymmen ka jong ngi, ngan ong ïa phi ba U Blei u la long uba nyngkong tam bad U Blei u la long uba tymmen tam. To ngin kohnguh namar kata ïa U Blei ba long ka ktien ka jong U Blei keiñ. You know, remember, you cannot get married in April. Ha, ki shu ong, kynmaw bha, kynmaw bha, phim bit ban shong kurim ha u bnai Ïaïong. No wedding in April, okay? Ym don ka jingïathoh shong kurim ha u bnai Ïaïong. Why? Balei? Traditions, jingsneng tymmen. Namar kata ki jinghikai kiba la pateng la pateng ka la ong kumta. Don't build your house. Don't dig the foundation of your house. You want to build your house? No, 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 no. Not in April. Come on. I search in the Bible from Genesis to Revelation. I did not find anywhere that God would say, "Do not get married in April. Do not build your house in April." But God said when He created the whole world, He said, "It was good." Amen. Give a hand clap to the Lord. Hallelujah. Ba ngi shu ong ruh ym bit ïa ka ban tih nongrim ha u bnai Ïaïong. Hynrei kam long kumta, nga la pynpeit na ka ktien jong U Blei. Kam don ïa kata kaba la thoh ha ka ktien jong U Blei ïa kita kiei kiei. Haba U Blei u thaw kiei kiei na ka pyrthei u ong kiei kiei baroh ki long kiba bha keiñ. Therefore, I said many, many Christians, even born again, spirit-filled, charismatic churches and believers, many of us, I'll not say them, but us, we are still bound by the grave clothes. Namar kata nga ong ïa baroh kiba ngeit bad ïa baroh ki balang kiba la pdiang ïa U Trai Jisu bad ki balang kiba shakri ïa U Trai Jisu, ba nga ong baroh na ngi ngi dang long kiba la shah teh shah khum ha kita ki jaiñ kiba la teh la khum ïa ki briew kiba ïap. Another thing. Kawei pat. Though we have been saved, Hooid, wat la pynim ïa ngi. But still bound by the work of the flesh and sin. Hynrei ngi dang long kiba shah teh shah khum ha kita ki jingleh jong ka doh bad jong ka pop keiñ. Though we have been saved, Hooid, wat la pynim ïa ngi. Water baptized, La pynbaptis ïa ngi. Tongue talkers, Ngi la kren na kiwei pat ki thylliej. But still we are under the bondage of sin and the work of the flesh. Hynrei ngi dang long ha kita ki mraw, na ki jingshah teh, ha ka jingshah teh shah khum, ha ka jingleh jong ka doh bad jong ka pop. If you go to the Bible, in the letter of Paul to the churches, Lada phi leit bad nga sha ka ktien jong U Blei ha kata ka shithi u Paul sha ki balang. Every letter Paul wrote to the churches, it was not to the unbelievers, but every letter was to the born again Christians. Baroh kita ki shithi kiba u apostol Paul u thoh sha ka balang ym dei ïa ki bym ngeit, hynrei kaba mut ïa ka balang bad ïa kita kiba ngeit. Every time Paul would address to the saints, to the saints, to the saints. Man la ka por kaba u apostol Paul u thoh ïa ki shithi u ong sha ki bakhuid, sha ki riewkhuid, sha ki riewkhuid. Even to Galatians, it was to the church in Galatia. Bad wat sha ki nong Galatia ruh u ong, ïa ka balang ha Galatia u ong sha ki riewkhuid ha Galatia. Listen what Paul wrote to the Christian, spirit-filled Christians in Galatians. To ngin peit mynta kaei kaba u apostol Paul u thoh sha ki para bangeit kiba don ha ka Galatia. Chapter 5, verse 19. Ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 19 ter ter. Paul wrote like this. U Paul u thoh kumne. Now the works of the flesh are clear, and they are immorality, impurity, indecency. Mynta ki jingleh jong ka doh ki long kiba paw, kiba long kaba klim, ka jingbymkhuid bad kaba leh nuti. Verse 20 says, idolatry, particularly of participations in demonic activities. Oh my God, remember, remember, remember. Participations in demonic activities, then hostility, quarreling. If you are fond of quarrel, you are still under the bondage of the flesh and the devil. Jealousy, and then outburst of anger. My God, please. I have seen many born again, spirit-filled Christians. They still have very bad anger, selfish ambition, division. Listen to these lines. Listen to these lines. The feeling that everyone is wrong except those in your own little group. Sngap ka ktien jong U Blei ka ong kumne, ka jingmane blei thaw, ka jingïashim bynta, ha ktien jong U Blei, ha ka Khasi ka ong ka jingai ksuid, hynrei nga ong ka jingïashim bynta, ha ka jingleh ksuid, ka jingïashun, ka jingïania, ka jingpihuiñ, ka jingbitar, ka jingïapait, ka jingïakhlad, ka jingïapait niam, bad kita ki jingsngew ba baroh ki long kiba bakla, lait tang kita kiba don ha kata ka kynhun kaba ki sngewbit sngewbiang ha lade hi. Verse 21. Dkhot kaba 21. Envy, drunkenness, wild parties, and so on, other kinds of sin. Let me tell you again, as I have before, that anyone living that sort of life will not inherit the kingdom of God. Ki jingbishni, ki jingbuaid, ki jingdih kiad haw haw, bad kiba kum kita, shaphang kiba nga maham lypa ïa phi, kumba nga la maham mynshuwa, ba kiba ïaileh kum ïa kita kiei kiei kin ym ïoh ïa ka hima U Blei. Born again, spirit-filled Christians. Kita ki Khristan kiba la pdiang ïa U Trai bad kiba la dap da U Mynsiem jong U Trai. Apostle Paul mentioned that even though if we are born again, we have become alive, but if we are still bound by the spirit of bitterness, we will go to hell. We will not inherit the kingdom of God. U Apostol Paul u ong ïa kita ki Khristan ba la dap da U Mynsiem jong U Trai, wat la ngi la dap ïa U Mynsiem U Trai, hynrei haba ngi don ïa uta U Mynsiem jong ka jingkthang, ngin ym ïoh leit ba sha ka hima ka jong U Blei, hynrei ka bynta ka jong ngi ka long sha ka dujok ding. For a small thing, Paul said, outburst of anger, just because of a small thing. But then, has broken beyond proportion. Just because of small thing that the Bible says, Paul said, outburst of anger, or maybe hot-temperedness, outburst of anger and rage. Kaei kaba u Apostol Paul u ong ne, u ong ba da don ei ei bynta iba long tang khyndiat iba malu mala, ngi la kloi ïa ka ban pynkhih ïa kata ka jingbitar ka jong ngi, ba kata ka jingbitar ka jong ngi ka la meh lep bad ka la long kaba klang haduh katta katta. There are many, many born again Christians today. Ki don shibun ki khun ki jong U Trai kiba la pdiang ïa U Trai kine ki sngi. Who are still bound with deep hurts in their hearts. Kiba don ïa kita ki jingmong kiba jylliew ki dohnud ka jong ki. Deep, deep hurts. Ki jingmong kiba jylliew. Against those who have offended them. Pyrshah ïa kita kiba la pynmong ïa ki. Against those who have wounded them. Pyrshah ïa kita kiba la pynsngewsih ïa ki. Please forgive me. Please forgive me. Sngewbha ban map ïa nga. This leader from Manipur, He told me a story. He said, there are people, believers, born again Christians in Manipur, even pastors, because of what happened in Manipur, you know. Even pastors said, if you give us, you supply us guns, we will go back to Manipur and we will just da, da, da. Wounded in heart. And today is your healing day. Amen. Today is your healing day. Amen. I don ine i nongïalam i jong ngi hangne, Diana, i ong ba kiba bun kiba ngeit bad ki pastor namar kata kata ka jingmong ka jong ki, kaei kaba ki shah leh. Ki sngew ba lada don mano mano ban ai ka suloi ïa ki, kin kloi ka ban leit biang sha Manipur bad ban shu siat ïap ïa kita ki, ïa kiba bun ki briew kiba leh pyrshah ïa ki. Kane ka dei kata ka jingmong kaba jylliew kaba don kano kano jong phi. Hynrei nga ong ïa phi ha kane ka sngi ba ka don ka jingpynkhiah ïa U Trai, ka jong U Trai ha kane ka sngi ïa ngi. Not only the Manipuris, Ym tang ïa kine ki jaitbynriew Manipur, but even us who are sitting here. Hynrei ïa baroh kiba don bad kiba shong ha kane ka jaka. Just because of small thing, Tang namar ïa ei ei iba rit, we want to do harm to other people. Ngi kwah ban leh ïa kiei kiei ban pynsniew ïa ki briew. That is the spirit of deep hurts and unforgiveness. Kata ka dei ka mynsiem, kata ka jingmong kaba jylliew bad kata ka jingbym map. And bitterness. Bad kata ka jingkthang. Let me tell you, my friends. Shah ngan ong ïa phi ko ki lok. Unforgiveness, anger. Kata ka jingbym map bad kata ka jingbitar will destroy our lives and will be a stumbling block to our spiritual growth in our spiritual life. Kan pynjot ïa ngi bad kan long uta u mawkhang lane uta u jingeh ïa kata ka jingsan kaba kynja mynsiem ka jong ngi keiñ. Even it will put us into a very, very dangerous area. Lehse ka lah ban buh ïa ngi ha kata ka bynta kaba mynsaw ka jingim ka jong ngi. As we are here, Katba ngi dang don hangne, in this portion, in this part of my message, ha kane ka bynta kaba nga kren mynta, I remember in the book of Esther, the man named Haman. Nga kynmaw ha ka kitab Esther ïa utu u briew ba la khot u Haman. Very high official in the kingdom of Persia. Uta u officer rangbah ha kata ka hima Persia. When he walked out from the palace of the king, and when he came into the palace of the king, he saw one man, simple man, by the name of Mordecai. He never bowed before him. You know what happened? He got disturbed. I will kill him. I will do anything to kill this man. I will tell the king. He had that bitterness, unforgiveness, that anger against this simple man. And you know what happened? To cut the story short, he built a gallows, or he erected a tall tree to hang Mordecai. But you know who was hanged there? He himself. Anger, unforgiveness, bitterness will put us in a very bad shape, even in our walk with God. Phin pule na ka ktien ka jong U Blei, une u Haman uba long uta u officer rangbah jong u syiem Persia, haba u mih bad u rung na kata ka ïing syiem, haba u mih shabar bad u rung na kata ka ïing syiem, u ïohi ïa une uwei u briew uba kyrteng u Mordekai, u bym dem satia ïa u, bad u la don ïa kata ka jingbitar ïa une u Mordekai, bad u la ong ïa une u briew, ngan sa peit ïa kawei ka sngi, ngan sa pynïap. Bad u la thaw ïa uta u dieng phasi, hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong ban pynlyngkot ba u la ngat ïalade ha uta u dieng phasi. Kane baroh ka mih na kata ka mynsiem jong ka jingkthang, na kata ka mynsiem jong ka jingbym map, bad na kata ka mynsiem jong kata ka jingbitar. Come back to Lazarus. Bad ngin phai pat sha u Lazarus ne por. Jesus said, "Lazarus, come forth." U Jisu u ong, "Lazarus, mih noh." Lazarus heard the voice of Jesus. U Lazarus u la ïohsngew ïa ka ktien ka jong u Jisu. He responded to the call. U la shah shkor bad u la leh ïa kata ka jingkhot ka jong U Trai. Came out from the tomb. U la mih na kata ka jingthep. Perhaps he wanted to run, the grave clothes binding him. Ha ka jingshisha u kwah ban mareh. Hynrei kita ki jingteh jingkhum jong u, kiba teh khum ïa u, ki pynlong ïa u ba un ym lah ban leh kumta. He wanted to see the people around that place, but because of the napkin around his face, U kwah ban ïohi kita ki briew kiba don sawdong ïa u, hynrei um lah ban ïohi namar kata ka rumal kaba la teh ïa kata ka khmat ka jong u. He was walking like a blind man. U la shu ïaid kum uta u briew uba matlah. And today is the day of deliverance. Bad kane ka sngi ka long ka sngi jong ka jingpyllait. Today is the day of your deliverance. Kane ka long ka sngi jong ka jingpyllait ïa nga bad ïa phi. Jesus said to his disciple, "Loose him and let him go." Why? Because Jesus loved to see his people being set free and delivered. Amen. Ba u Jisu u la ong ïa ki synran jong u, pyllait ïa u, ai ba un ïaid noh, ba un leit noh, ba laitluid. Namar balei? Ba u Jisu u kwah ban ïohi ba ki khun ka jong u kin long kiba laitluid. This is an, please forgive me, gentlemen and gentle ladies. Please forgive me. This is another spirit that is binding the born again Christians today. Even the pastors, the leaders of churches, especially in the West. Sngewbha ban map ïa nga ki khun ki jong U Trai shynrang bad kynthei, kane ka long kawei pat ïa kaba teh ïa ki khun ki jong U Trai khamtam eh ha kita ki ri sepngi. Even pastors, Wat ki pastors, church leaders, ki nongïalam ki balang, many of them have been trapped in this spirit, in this spirit or grave clothes. Bun na ki ki la shah riam noh ha kane ki jaiñ jong ka jingthep. That is the spirit of pornography. Bad kata ki long kata ka mynsiem jong ka jingleh nuti. Just recently, one elderly man, a very renowned preacher, you know, I was shocked when I listened to this man. He said, in that message, he said, "There are millions and millions of born again, spirit-filled Christians. They will end up in hell because of pornography." Nga sngap ïa ka jingkren jong uwei u briew jong U Blei ha kine ki sngi. Bad uta u briew jong U Blei u ong, kin don shibun ki million bad ki million ki briew ki jong U Blei ki ban poi sha dujok namar kane ka mynsiem jong ka jingleh nuti kaba trei ha ka jingim ka jong ki. I will not address only to the young people. Ngan ym kren tang sha ki samla. Even to the elderly people, married people who are here today, and those watching me through this social media, I'm speaking to you all. If you are bound by the Spirit, today we have to be set free. Amen. Otherwise, no hope. Amen. Nga kren sha phi kiba la ïathoh shongkrim, nga kren sha phi ki rangbah ruh, nga kren sha phi kiba peit kine ki lad pathai khubor, ba la ngi don ha kane ka bynta kaba shah teh shah khum, ngi don ïa kaban, ngi donkam ïa ka jingpyllait ha kane ka sngi, lym na kumta ym don jingkyrmen ïa ka jingim ka jong ngi. Saved, but yet still bound. La pynim, hynrei ngi dang don ha ka jingshah teh shah khum. I'm saved, I'm saved, I'm saved. But many, many worldly things are still binding us. Ngi ju ong la pynim ïa ngi, la pynim ïa ngi, hynrei dang don shibun kiei kiei kiba teh kiba khum ïa ka jingim ka jong ngi. Young people, Ko ki samla, do you know what addictions and bad habit that has been binding you? Do you know what are these? They don't stand up from the seat, because today deliverance will come to you. Phi tip ba ki don. If you respond to the call of Jesus. Phi tip phi don kiei kiei kiba teh ba khum ïa ka jingim ka jong phi, ka jingmlien kiba sniew. Hynrei ngan ong ïa phi ko ki samla, ba kane ka long ka sngi kaba U Blei un pyllait lut ïa phi kein. Jesus wants to see you being set free. U Jisu u kwah ban ïohi ïa phi ba phi long kiba la laitluid. As I said before, Kumba nga la ong mynne kaba sdang. I say again, Ba ngan ong biang pat. Paul, in his letters to the churches, he did not write to the non-Christians, but he wrote to the Christians and the spirit-filled people of God. U Paul ha ki shithi ka jong u um shym la thoh sha ki bym ngeit, hynrei u la thoh sha kiba ngeit bad kita kiba la dap da u Mynsiem jong U Trai kein. Listen to Romans chapter 8, verse 13. To ngin sngap ïa ka ktien ka jong U Blei kaba ngi lah ban shem na ka shithi u Paul sha ki nong Rom. Ka lynnong kaba 8, ka dkhot ba 13. Romans chapter 8, verse 13. Rom 8:13. This is what the Bible says. Kane ka long kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka ong. For if you live according to the flesh, to the born again, spirit-filled Christians, Paul wrote, for if you live according to the flesh, the sinful life, you will die. Very plain, simple, arrogant, we can say. But we have to be honest. If you live according to the flesh, the sinful life, you will die. But thank God, he continues from there, he said, but if through the power of the Holy Spirit you turn from it and its evil ways, you will live. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne. Namar lada phi im katba kum ka doh, phin ïap noh keiñ. Lada phi pynïap troiñ ïa ka da u Mynsiem, da u Mynsiem ïa ki jingleh jong ka doh, jong kata ka met, phin im keiñ. Amen. God provided the way to escape. U Trai u la pynkhreh ïa kata ka lynti ïa kaba ngin lait im. But it is our decision. Hynrei ka long ha kata ka jingrai ka jong ngi. Lastly, kaba khatduh, before we pray, shuwa ba ngin duwai. Amen. Before we go to the last one, ba shuwa ba ngin leit sha kata ka bynta kaba khatduh. When Lazarus came out from the grave, haba u Lazarus u la mih na kata ka jingthep. Look here, look here, look here. Peit shane. When Lazarus came out from the grave, haba u Lazarus u la mih na ka jingthep. Tried to walk. Um lah ban ïaid hynrei u shu khih malu mala, nga lah ban ong u shu kyrsih malu mala. He has become alive. He has become alive. U la im pat. He has responded to the call. U la shahshkor ïa kata ka jingkhot. He answered to the call of Jesus. U la jubab ïa kata ka jingkhot ka jong u Jisu. He became a living person. U la long u briew ba im. But yet still bound. Hynrei u dang long uba shah teh. And he walked. Bad u ïaid. And you know what? The napkin, the Bible says, tied around his face. Ba ka ktien jong U Blei ba ong la teh ïa khmat jong u da ka rumar. I could hear you, Jesus. Where are you? Ngam ïohi ïa me Jisu, hangno phi don? Mary, where are you? Mary, hangno phi don? Martha, where are you? Martha, hangno phi don? Jesus. Jisu. I cannot see you. Ngam lah ban ïohi ïa me. I want to see you. Nga kwah ban ïohi ïa me. When the grave clothes were taken out from him, and the napkin that was binding his face was taken out of him. Wow! Wow! Amen. Hallelujah. You're not excited? But Lazarus was excited. Hallelujah. Amen. Hallelujah. I'm free. I'm free. I'm free. I'm free. Hallelujah. I'm free. I'm free indeed. Whom the Son set free is free indeed. Amen. I'm free. Utai uba U Blei u la pyllait, u long ba la lait noh da shisha. I'm free. U Lazarus haba la law noh ïa kita ki jaiñsop kiba la teh ïa ka met ka jong u, bad ïa kata ka rumal kaba la teh ïa ka khmat ka jong u. No more. U la long uba la lait pat. No more dead clothes. No more dead clothes. No more dead clothes. No more dead clothes. Ngam donkam shuh ïa kito ki jaiñ kiba la teh ïa ki nongïap. I do not need anymore this napkin that's binding my face. No, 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 no. Throw it away. Ngam donkam shuh ïa kane ka rumal. Nga kwah ban long uba laitluid. Hallelujah. I'm free. Nga long uba laitluid mynta. Nga long uba laitluid mynta. You are not excited. Hato phim kmen? Huh? I could see Lazarus was jumping, pinching himself. I'm still alive. Amen. Jesus. Hallelujah. Jesus. Jesus, I want to hug you. Amen. I love you, Jesus. Amen. Amen. Oh, Mary, Martha, I love you. Amen. Hallelujah. Peter, John. Oh, praise the Lord. Hallelujah. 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 Those people who are still bound when they come to church. When the preacher said, "Clap your hands." Why? Grave clothes are binding. When the preacher said, "Turn to the left, to the right, shake hand to someone to the left or to the right." Why? Simply cannot see anything because of napkin binding. Today is your day. Haleluya, kane ka long ka sngi jong ka jingpyllait. Bad haba ngi wan sha ka ïing jong U Trai, haba ngi dang jingshah teh shah khum, ngi dang long ki bym lah ban leh ei ei ruh em, dang teh dang khum ïa ngi da kito ki jaiñ jong ka jingïap. Hynrei haba ngi la long kiba la laitluid, ngin ïoh mad ïa kata ka jinglaitluid kaba shisha. Bad kane ka long ka sngi kaba U Trai un pyllait ïa ngi. Amen. Amen. Even worship team. Even worship team. Wat ka worship team ruh. Do not allow any grave clothes to bind you. Wat shah ïa kito ki jaiñ sop jong ka jingïap kin teh ïa phi, ki jaiñ sop jong ka jingtep. When you come to lead the praise and the worship in the church, remember, amen, hallelujah. We are free and free indeed. Haba ngi wan ban ïalam ïa u paidlang ha ka jingïaroh ka jingmane, to ngin long kiba laitluid, namar ngi la long kiba la laitluid na kita ki jingteh. Lastly, before I close, Bad khatduh hashwa ba ngan pynwai noh. There are believers. There are poor believers. Ki don kita ki bangeit. Have been bound by the sickness that has been passed on to you from your forefathers Kiba la shah teh shah khum ha kita ki jingpang ki jingshitom, ïa kiba ngi la ïoh na ngi ong ba kata ka jingpang kaba long hiar pateng. Hereditary. Kaba hiar pateng. Oh, my grandmother was suffering from this sickness. Even my mother. And now, even I am the same. Even my children. I'm telling you, those are grave clothes are binding you. Today, God will free you. Yes. Ngi ong teng teng ngi ong, mo nga shitom kumne namar i mei i pa jong nga ruh i shitom kumne, nga lah ban ai nuksa, i don shini, nga ruh nga don shini, lane i don kata ka jingpang, nga ruh nga don kata ka jingpang, hynrei ngan ong ïa phi ba kane ka sngi un pyndukut ïa kita ki jingpang jong ka jinghiar pateng. Anything you know that is binding you, that you cannot grow in your spiritual life, today God will, God by the power of the Holy Spirit through His servants, when we pray for you, you will be delivered completely. Ba don kita kiei kiei kiba teh ba khum ïa phi ba phim lah ban san ha ka jingim ka jingim mynsiem ka jong phi. Hynrei nga ong ïa phi ha kane ka sngi ka long ka sngi kaba U Blei un pyllait ïa ngi da ka jingshakri jong ki briew ki jong U Blei kane ka jaka. There are many born again, spirit-filled Christians. They told me, "Apostle, please pray for my family. We are under a curse. We are under a curse. We have been cursed. We cannot grow. We cannot do business. Many, many bad things would happen to us from time to time because we remember we have been cursed." Today, that curse will be broken. Don pynban jong ngi ba ong pastor sngewbha ban duwai lane ki nongïalam sngewbha ban duwai sa na bynta jong ngi ba ki don kita ki jingtim ha ka longïing longsem jong ngi ba ngin ym lah ïa ka ban san wat ha kata ka khaii pateng ka jong ngi ha ka jingtrei ka jingktah jong ngi. Hynrei nga ong ïa kita baroh ki jingtim la pyndukut noh ha kane ka sngi, kan don ka jingpyllait ha kane ka jaka. Because it is the will of God to see us being delivered and set free. Namar ba ka long ka mon ka jong U Blei ban ïohi ïa ngi ba ngin long kita ki briew kiba la laitluid bad kiba la pyllait. God does not want us to see binding in the grave, that ugly, dirty grave clothes. But it is the will of the Father, the will of our Savior, to see us being set free and run in your relationship with God. Namar kam dei ka mon ka jong U Blei ba ïa ki bangeit kin long kiba la shah teh shah khum da kita ki jaiñ teh jong kata ka jingtep. Hynrei U Blei kwah ïa ngi ba ki khun ka jong U Trai kin long kiba la laitluid bad ba ngin mareh ha kata ka jingmareh Khristan jong ngi kiba jop kein. Listen to what the Bible says. To ngin shahshkor kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka ong. We'll read from the gospel, read from the gospel according to Saint Luke. Ngin peit ïa ka ktien ka jong U Blei katkum ka gospel jong u Lukas. Church, prepare. Ko ka balang, to pynkhreh. Prepare. Pynkhreh. Today is the day of your deliverance. Kane ka long ka sngi jong ka jingpyllait. Today is the day of your deliverance. Kane ka long ka sngi jong ka jingpyllait. Luke chapter 1. Lukas ka lynnong ba nyngkong. I'll read from verse 73 onwards. Ngan pule naduh ka dkhot kaba 73 ter ter. This is what the Bible says. Kane ka long kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka ong. That the covenant he, God, sealed by oath to our forefather Abraham is to do what? Is for what? 74 says, to grant us that we, being delivered, rescued, set free from the hand of the enemy, to enable us to serve God without fear. Read. Ïa kata ka jingteh jutang lane ka jingsmai ïa kaba U Blei u la teh jutang lane u la smai ha u Abraham u kpa jong ngi, ïa kaban ai ha ngi ïa kiba la knieh kynthet na kata ka kti kaba shun ïa ngi ba ngin shakri ïa u khlem ka jingtieng. To help us. Ban ïarap ïa ngi. To enable us. Ban pynlah ïa ngi. To serve God. Ba ngin shakri ïa U Trai. Khlem kano kano ka jingsheptieng. Without any bondage. Khlem kano kano ka jingshah teh shah khum. 75. Dkhot kaba 75. Not only to serve God. Ym tang ban shakri ïa U Blei. Many of us are serving God, perhaps. Hooid, bun na ngi ngi shakri ïa U Blei. But this is what God wants from us. Hynrei ka Verse 75, it says, to serve God without fear, in holiness and righteousness before Him. Not only one day, not only two days, not 10, 20, 30 years or 40 years, but all the days of our lives. Ban shakri ïa U Trai ha ka jinglaitluid bad ha ka hok ha khmat jong u baroh ki sngi ki karta jong ngi. All the days. Baroh ki sngi ki karta jong ngi. Not few days. Ym tang katto katne sngi. Not few years. Ym tang katto katne snem. All the days. Baroh ki sngi ki karta jong ngi. As long as we live here on earth. Katba ngi dang im ha kane ka sla pyrthei. Amen. I have shown to you the example how Lazarus walked out from the tomb. Nga la pyni ïa phi ka nuksa kumno u Lazarus u la mih na jingtep. But when he was set free, Hynrei haba u la laitluid, I hope Lazarus was running around. Nga ngeit skhem ba u Lazarus u la mareh sawdong. He could see Jesus. U ïohi ïa u Jisu. He could sing praises to him. U lah ïa kaban rwai ki jingrwai ïaroh ïa u. Today Mynta ka sngi is a day of deliverance. Ka long ka sngi jong ka jingpyllait. Amen. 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 I do not know Ngam tip satia what grave clothes and napkins are still binding you. Kiei kita ki jaiñ sop jong kata ka jingtep lane kita ki jaiñ rumal kiba teh ba khum ïa phi. I do not know in which area of your life you are still bound. Ngam tip satia ha kino kita ki bynta jong ka jingim ka jong phi kiba phi dang shah teh. I do not know in what kind of curse you are under and you are bound with. Ngam tip satia ha kano ka bynta jong ka jingshah tim phi dang don lane phi dang shah teh shah khum ha kata ka bynta. But today, God said, "I will free you." Hynrei kane ka sngi U Blei u ong ngan pyllait luid ïa phi. Shall we all stand? To ngin ïeng baroh. O Rabba Shalabak. O Rabba Shalabak. Mando Korobo Shalabak. O Rabba Shalabak. Kura Yam Thoro Lobo Siki. We pray for a while. We pray for a while. Ngin duwai, ngin duwai kane ka por, ngin duwai shipor. And those of you who realize and who know that you want to be delivered, I do not know, I don't want to tell from what kind of grave clothes and what kind of napkin, what kind of curse you are under. Just walk quietly to the front. Today, with the anointing oil, Amen. I will anoint you in the name of the Lord Jesus Christ. You will walk out from this place no longer with grave clothes and a napkin around your face. You will go and you will run and you will leap in the name of the Lord Jesus Christ. Kito na pdeng jong phi, kito baroh na pdeng jong ngi kiba ngi sngewthuh ha kita ki bynta kiba pher bapher ngi dang don na kita ki jingshah teh shah kum. Kiba phi sngewthuh ka jingim jong phi ha kane ka sngi, i apostol bad ki shakri ka jong U Trai kin duwai da ka umphniang bad pynïapmad ïa kata ka jingpyllait ka jong U Trai na kita ka jingshah teh shah kum. Ngam tip kiei kita ka jingshah teh shah kum kiba phi shah teh. Tang ba phi tip ïa kita ki bynta ha ka jingim jong phi ba phi don ha kata ka jingshah teh shah kum bad U Blei un pyllait ïa phi ha kane ka sngi. Amen. Suppose if Lazarus would have said to the disciple, "No, no, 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 please do not touch the grave clothes, do not remove the napkin from my face," till today, he would be alive even at the same time. Bound. Ba lada He realized that he was bound. He wanted to be free. He wanted to be delivered. Yes, take, take, take all. And he was delivered. Ba lada u Lasarus um shah ïa kito ki synran ban weng ïa kita ki jaiñ jong kata kaba la sop ïa u, un ym long ba la pyllait, hynrei haba ki la wan ban shajan jong u, u ong, "Shim, shim, pyllait ïa ngi na kine ki jaiñ kiba la teh la khum ïa nga," bad haba la pyllait ïa u, u la long uba la laitluid. This kind of service will not come to you every Sunday. Kum kane ka jait jingïaseng, kane ka jait jingshakri kan ym wan ha ngi man la ka sngi U Blei. Only the time when God wants us to do. Hynrei tang ha kata ka por kaba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin leh keiñ. God is here. U Blei u don ha kane ka jaka. God is here. There is a sweet anointing in His presence. There is a stillness in the atmosphere. Come and lay down. Come now, lay down. The burdens you have carried. Everything you have carried in your life, all the grave clothes. Situation. God is here. Amen. There is Any one of you want to be delivered today? Run quickly, quickly. Yes, Lord. Father, Lord, I want to thank you. I want to thank you, oh God. I want to thank you. Lord, I consecrate this oil. On whom this oil be applied, oh God, I expect miracles, deliverance to happen. Curses will be broken. Curses, curses will be broken today in the name of the Lord Jesus Christ. Amen. Amen, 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 amen. He is here, he is here, he is here. He is here, he is here. ngi dang ïeng ha kane ka jaka. In this auditorium. Ha kane ka jaka. Even those have come to the front. Wat la phi la wan shakhmat. Stand in the awesome of the presence of God. Ïeng ha kata ka jingdon kaba maïan kaba phylla ka jong U Trai. Be willing to be delivered. Long kiba la kloi ban long kiba la pyllait kein. And accept deliverance today. Bad pdiang ïa ka jingpyllait kane ka sngi. Oh, rabasha. There are two things will take place. Two things have taken place in the time of Lazarus. Ki don artylli kiei kiei kiba la jia ha ka por jong Lazarus. The disciples, they were removing the grave clothes from Lazarus and the napkins from his face. Kita ki synran ki la weng ïa kita ki jaiñ kiba la teh la khum ïa u Lazarus bad kita ka jaiñ rumar ha ka khmat ka jong u. And from Lazarus' part was, he was willing to accept that deliverance and freedom. Na ka liang jong u Lazarus long ba la kloi ban pdiang ïa kata ka jingpyllait bad ïa kata ka jinglaitluid kaban ai ha u. Oh, ribashalabashande. Oh, ribashalabakuralabashande. Siralabayantorobashande. Oh, yes. We'll continue to sing. You have come here in the presence of God. Phi la wan hangne ha ka jingdon ka jong U Blei. Throw your burden. Throw your burden away to Him. Bret ïa kita ka jingkit kaba khia ka jong phi ha u. Cast all your burdens to the Lord. Bret ïa kita ka jingkit ka jong phi ha u baroh. Let me pray now, let me pray now, then I will come down to you. Shah ba ngan duwai kane ka por bad tang sa wan pat sha phi. Father, Ko Pa, in the most holy name ha ka kyrteng kaba khraw tam of the Lord Jesus Christ, our Savior, ka jong U Jisu Khrist uba long U Nongpynim jong ngi, we come to you. Ngi wan sha me. And because we have promised, O Lord, Bad namar ba me la kular, A Trai, I pray for the deliverance today. Nga duwai ïa ka jingpyllait, A Trai. I speak deliverance to your children. Nga kren ïa ka jingpyllait ïa ki khun ki jong me. Devil, Soitan, take your hands off now. Weng ïa ka kti ka jong me na ki ha kane ka por. Let them go. Ai ba kin long kiba la lait. Let them go free now. Ai ba kin long kiba la laitluid ha kane ka por. In the name of Jesus. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Whatever chain and shackle. Baroh kita ki jingteh ki jingkhum bad kita ki kynjri. We command you to be broken. Ngi hukum ba kin long kiba la pynkdiah ha kane ka por. In the name that is above every name. Ha ka kyrteng kaba long ka khlok ki kyrteng baroh. The name of Jesus. Ka kyrteng ka jong U Jisu. Be set free. Long ba la pyllaitluid. Be set free. Long ba la pyllaitluid. Be loosed. Long ba la pyllait. In the name of Jesus. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Continue to sing, I will lay hand on them. Amen. Come and lay down. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you. Carry in the sanctuary. God is here. Angels sweet anointing in the sanctuary. Oh, Rabba Shabba Shabba Shabba. In the atmosphere. Oh, Rabba Shabba, Rabba Seke, Rabba Shabba. Rema Kalaba Yando, Rabba Seke, Rabba Shabba. Rema Kalaba Yando, Rabba jingpynsleh hangne ha ka ïing jong U Blei. Don jingjai jai ha ka jingdon jong u. Wan ban bret lut jingkitbah ïa jong phi hangne ha jaka Anointing in the sanctuary. There is a stillness in the atmosphere. Now, the burdens you have carried, for in the sanctuary, God is here. He is here. He is here to break the yoke and lift the heavy burden. He is here. He is here to heal the broken heart and dress the broken. Come and lay down the burdens you have carried. In the sanctuary, God is here. There is a sweet anointing in the sanctuary. There is a stillness in the atmosphere. Come and lay down the burdens you have carried, for in the sanctuary, God is here. Trai, ngi wan ban ainguh ïa me. Your word says in Colossians 1:10 that you have rescued us from the death, from the kingdom of darkness, in the power of darkness, the power of evil is being broken now. The power of darkness, evil. We are the children of the light. We are no longer evil. We no longer live in darkness. He has rescued, Jesus. You rescued us from the power of darkness, and you have transferred us into the kingdom of His Son, whom He loves. All of us today have been transferred into the kingdom of the Son whom He loves. For in Him there is light, and there's no darkness. Jesus is the light, there's no darkness. The power of evil has been broken today. May the lives of those whose evil influence has been broken be set free today. And Him, in Him alone there is light. The devil comes to steal, but Jesus has come to give us life, and not simply life. He has come to give life abundantly. Let us rejoice in that abundant